To ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh biang ïa U Trai ba nga ïoh biang ïa kane ka lad ïa kaba ngan ai sha phi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba donkam. Shuwa ïa kaba ngan ai ka ktien ka jong U Blei, nga sngewtynnat ïa kaba ngan ai khyndiat ka jingpynbna ha kane ka por. Bad kata ka jingpynbna kaba nga don ban ai ha kane ka por ka dei ba ha une u bnai August, ha ka 15 tarik, ka mut ha ka sngi Independence, ha ka por 8 baje mynstep, ngin don ïa ka jingduwai ha kane ka jaka hangne hapoh ka center ka jong ngi ha Mawlai Nonglum, hangto main road ha kaba ngi shait long ïa ka jingïaseng. Ïa ka address phi lah phin ïohi hapoh ka screen. Bad nga kwah ba ngan pynbna sha phi ba ngin don ka jingduwai kaba kyrpang ha kane ka 15 tarik August 2023, ha ka por 8 baje mynstep. Bad ngi kwah ïa kaba ngin ai kyrteng ïa kane ka jingduwai, ngi ai kyrteng ïa ka Jop da ka jingduwai. Bad ngi da kwah ba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong ha kane ka 15 tarik kan dei kyrpang ïa ka ri ka jaitbynriew. Kham bun ruh ngin ïoh ban duwai na bynta kiwei pat ki jingdonkam jong ki briew ba wan hapoh. Bad ngi kwah ruh ban duwai ïa kiba pang, ïa kiba shitom, ïa kiba don hapdeng ki jingteh jingkhum, ki jingïaleh. Bad dei na kata ka daw ngi la pynkhreh kyrpang ïa kane ka jingduwai kaba naduh ka por 8 baje mynstep ha kane ka 15 tarik jong u bnai August. Bad ngi da kwah ïa kaba baroh kiba ïohsngew, kiba sngap ïa kane ka jingpynbna, kiba jan jingïaseng bad ngi lane kibym pat jan, lada phi sngewthuh ba kane ka dei ka sngi kaba ngi donkam ïa ka ban rung sha kata ka jingduwai kaba kham shisha bad U Blei, kin don shibun ki nongduwai kiban wan hapoh kane ka hall. Bad ngin ïasaid ha khmat jong U Blei na ka bynta kiba bun, bad kyrpang ruh na ka bynta ka jingdonkam jong phi. Te lada phi long laitluid, nga kwah ba phin pyllait por ha kane ka 15 tarik. Bad ïa kaba phi leit shang shane shatai ka bym myntoi, nga kwah ba phin pyllait por shipor ha kane ka jaka naduh 8 baje mynstep. Hooid, ngim da buh pud katno baje kan kut, hynrei kan ym da slem palat. Tang ba ngi don ïa ka ban duwai ha kane ka jaka da ka jingduwai kaba shisha ryngkat bad ki briew ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ngi khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingduwai. Te ha kane ka por nga don ïa ka ban ai sha phi ka ktien ka jong U Blei, kaba nga la pule, nga la pynkhreh, nga lah ban ong nga la ju ktah ïa kane ka jinghikai mynshuwa ruh, hynrei haba nga pule biang ïa ka Baibl, nga kwah ba ngan kren biang namar nga ïohi ha kine ki sngi don shibun bah ki briew kiba don palat ha ka jaka jong ka jingpang jingkhrew, kiba don shibun bah kiba don hapdeng ka jingeh, ka jingïaleh, ka ïing ka sem, kiba don ki jait jingïakynduh kiba bun, kiba ki donkam ïa ka jubab na U Blei, ïa ki kambah, ïa ka jingpyllait na ki kti ki jong U Blei. Na kata ka daw ha kane ka por katba nga dang ïeng ha kane ka jaka, nga tip phi la ïohi lypa ïa ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba ngi la ai hangto hapoh ka mobile, hapoh ka screen. Kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren mynta ka sngi ka dei: Pynbeit ïa la ka jong ka ïing, phin ïohi ïa ka kambah na U Blei. Namar lada phi pynbeit ïa la ka jong ka ïing, phin ïohi U Blei u don ban leh ei ei ha ka jingim ka jong phi. Te ïa kane ka ktien nga ïoh na kane ka Baibl, na ka jingim jong uwei u briew uba kham kyrpang ha kane ka Baibl, ïa uba phi lah phin shem na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 38, naduh ka dkhot kaba nyngkong. Ngan pule ha kane ka por. Bad hadien ba nga la pule ïa kane ka lynnong, nga kwah ïa kaba ngan ai jingkren tang na kane ka lynnong, bad lada U Blei u ïalam ïa nga, ngan kren sha kiwei pat ki dkhot lane ki lynnong kiba don ha ka Baibl. Ngan pule noh ha kane ka por na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 38, na ka dkhot kaba nyngkong. Ha kita ki sngi u Hesekiah u la pang sa ban ïap. Te u Isaïah u nongïathuhlypa, u khun u Amoz, u la wan ha u bad u la ong ha u: Kumne u ong U Trai, to pynbeit ïa la ka ïing, namar men sa ïap bad men ym im. Kata ka dei kaba nga pule ïa phi na ka lynnong kaba 38 na ka dkhot kaba nyngkong. Ngin sa pule sharum. Hynrei nga shim ïa kane ka jingkren dei na kane ka ktien kaba U Blei u kren lyngba u prophet Isaiah ïa ka jingim ka jong une u briew uba shakri Blei. Une u briew u dei u briew uba ïaid beit bad U Blei ha ka jingshisha. Hynrei uba ïakynduh jingpang. Bad ka wan kane ka ktien kaba ong pynbeit ïa la ka ïing. Kane ka ktien ka ju ktah ïa ka dohnud jong nga. Nga la ju pynleit jingmut ïa kane ka ktien la bun bun snem. Bad nga la ju kren ruh sha ki briew kiba nga ïasyllok man la ka por. Namar nga ïohi ba kane ka ktien ka dei kaba don nongrim, kaba donkam, ka dei ka ktien kaba U Blei na bneng u kren ïa une u syiem Hezekiah. Une u dei na ka jaitbynriew Judah, synshar hapoh Jerusalem hapoh ka ri Israel. Bad une u syiem u dei u briew ha ka jingshisha uba shakri Blei. Sa khyndiat ha kane ka por shuwa ba ngan ïaid shakhmat, nga kwah ngan ai ïa phi kata ka jingkren ba lada phi ïakynduh jingpang ha ka jingim, khamtam lei lei kito kiba shakri ïa U Blei, lada phi ïakynduh ïa ka jingpang ha ka jingim, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat nym sngewrem, wat nym duh jingkyrmen, wat nym pyrkhat balei nga ïakynduh jingpang. Namar u Hezekiah u dei u briew jong U Blei, u ïakynduh jingpang. U Elisha u dei u briew jong U Blei, u ïakynduh jingpang. Bad sha ngan ong ïa phi, ki don ki briew ha ka Baibl, ha ka Testament kaba thymmai, u Epaphroditus u ïakynduh jingpang. Bad baroh kine ki briew kiba ïakynduh ïa ka jingpang ki dei ki briew kiba shakri ïa U Blei. Te ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi mut ban ïaid ha kane ka jingim, ka don ka por ba phi ïakynduh ïa ka jingpang. Ngam kwah ba phin sngewrem, hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi ka lynti kumno ba U Blei u don ban pynkhiah ïa ki briew kiba shakri Blei, kiba ïakynduh jingpang. Lada don na pdeng jong phi, phi ïakynduh jingpang ha ka jingim, phi ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ki problem ha ka jingim ka jong phi, wat shim eh ba kane ka dei na ka bor ksuid. Wat shim eh kane ba ka dei namar ba U Blei u bishar ïa phi. Wat la shim kumta ka jingïadei bad ka jingeh, bad ka jingpang, bad ka jingshitom. Namar teng teng ngi ki briew ngi long negative, ngi sniew, ngi don ka jinglong ka bym long. Ngi tang shu ïakynduh ïa kaei kaei kaba sniew ka jingim, ngi la pyrkhat sniew. Bad ngi kren ïa kaba sniew. Ngi sdang ban ong ba U Blei u ai jingpang ïa ngi. Ngi sdang ban ong ba u ksuid u ïaleh ïa ngi, nangta don ba ai ksuid ïa ngi, don ba leh sniew ïa ngi ha kata ka rukom. Bad phi ïohi ba kane ka la pynsniew ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ba ki briew ki ïakynduh jingpang ha kawei ka ïing, lane ki ïakynduh jingjia ha kawei ka ïing, ki kynnoh ïa kawei ka ïing, ki kynnoh ïa kiwei ki briew. Bad sha ngan ong ïa phi, ka la dei ka por ïa ngi ba ngi dei ban kham shai, ba ngin ym kynnoh kulmar palat ïa ki briew, namar ka jingpang lane ka jingeh, ka problem kam dei eh kaba wan nangno nangno. Ka donkam ba phin ïoh ïa ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei. Namar une u briew jong U Blei u ïakynduh ïa ka jingpang kaba u pang ha ka kjat jong u, kaba long kum ka kynja cancer, kaba um lah ban khie, um lah ban ïaid. Bad kane ka jingpang kaba ka Baibl ka ong ka dei ka jingpang kaba u dei ban ïap. Te ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba U Blei na bneng u kren ha u prophet Isaiah. U ong ïa u Isaiah, khie leit sha utai u syiem Hezekiah. Nga ïohi u don hapdeng ka jingpang. Bad nga kwah ba men ong ïa ki ktien ki jong nga, ong U Trai. Ka ktien kaba U Blei u phah ïa u Isaiah ka dei tang khyndiat, tang ba kaba long direct, phlak beit u kren ïa ka jingshisha. U ong ïa kine ki ktien, pynbeit ïa la ka jong ka ïing, namar men sa ïap bad men ym im. U Blei um long kum ki briew. Ki prophet kim long kum ma ngi. Ngi ngim nud ban ong ïa ki briew phin sa ïap bad phin ym im, ba ngin leit duwai. Namar lada ngi ong kumta ki briew kin ym sngewtynnat ïa ngi. Hynrei U Blei haba u kren, um don ban bun ktien kum ma ngi ki briew. U Blei haba u kren, u kren beit tang ïa kaba dei bad tang ïa ka jingshisha. U ïohi beit ba kane ka jingpang ka jong u syiem Hezekiah ka dei kaba un ïap beit. Bad U Blei u ïeit ïa u Hezekiah, u ong, ong ïa u ba un pynbeit ïa la ka jong ka ïing. U Isaïah kum u prophet ruh u khlem pynjrong, khlem pyntam pynduna. U leit beit ban ong tang ïa kata ka ktien kaba U Blei u ong. Bad ynda la dep, ka khlem record ha ka Baibl ba u Isaïah u ïa duwai lang bad u Hesekiah kumba leh ma ngi. Ka khlem record ha ka Baibl ba u Isaïah u shong hangne ïing syiem, ba u ap ïa u Hesekiah ba u pang, em. U Isaïah kum u prophet u shu leit ïa ka ban phah ïa kane ka ktien lane ban ong ïa kane ka ktien kaba la phah ïa u, bad ynda la dep ong ïa kane ka ktien, pynbeit ïa la ka ïing namar men ïap bad men ym im, ynda la dep ong ïa kata ka ktien, u leit noh. U ïeh ha u syiem Hesekiah kumno un leh bad kata ka ktien kaba wan na U Blei. Phi, dei kata kaba nga kwah ngan ong ïa phi kine ki sngi. Don shibun ki briew kiba kwah palat ïa ka jingduwai, hynrei ki bym kwah ban ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw, ka jingduwai kam don dor lada ka ktien ka jong U Blei ka khlem ïoh jaka ha ka dohnud jong phi. Nga ainguh ïa U Blei ba u Isaïah u khlem duwai. U ai tang ïa ka ktien ka jong U Blei bad u leit noh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka don bor ïa ka ban pynkhih ïa ka dohnud ka jong une u syiem Hesekiah. Mar syn mih u Isaïah, u syiem Hesekiah, ong ka Baibl, ynda u ïoh ïa ka ktien kaba ong pynbeit ïa la ka jong ka ïing, ka Baibl ka ong u leh kumno? U Hesekiah u la phai la ka khmat sha ka kynroh bad u la duwai ha U Trai. Bad u la ong, to kynmaw mynta, Trai, nga kyrpad ïa me. Kumno nga la ïaid ha khmat jong me ha kaba shisha bad ha ka dohnud kaba janai, bad nga la leh ïa kaba bha ha khmat jong me. Te u Hesekiah u la ïam jur. Na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane ka ktien, ka dei ka ktien kaba kordor. Ba u Hesekiah na ka kyrdan syiem kaba u don, ynda u ïoh ïa kane ka ktien ba un ïap bad un ym im, u sngewthuh ba ka bor syiem kam lah ïada ïa u. U sngewthuh ba ka jingstad kaba u don kum u syiem kam lah pynkhiah ïa u. U sngewthuh ba ka spah ka phew kaba u don kam lah ban wanrah jingïarap ïa ka met jong u kaba pang. Bad kaba u sngewthuh mynta ka sngi ka dei tang ka ktien jong U Blei, kaba U Blei u ong pynbeit ïa la ka jong ka ïing. Bad kata ka ktien ka ktah ïa une u briew bakhraw hapoh ka jingthiah ba u thiah. Namar ba um lah shuh ban khie. Ka Baibl ka ong u phai la ka khmat sha ka kynroh. Bad ka Baibl ka ong u duwai ha khmat jong U Blei. Kwah phin sngap ha. Ynda u duwai ha khmat jong U Blei, u duwai kumne. U ong, A Trai, nga kyrpad ïa me, kumno nga la ïaid ha khmat jong me ha kaba shisha, ha ka dohnud kaba janai, bad nga la leh ïa kaba bha ha ki sngi ki jong nga. Lada phin peit bha ïa kane ka jingduwai, i kumba U Blei u bakla ba u phah pynbeit ïa u Hesekiah. Namar u Hesekiah u ong, nga ïaid ha kaba shisha, ka dohnud kaba janai, bad nga leh ïa kaba bha ha khmat jong me, A Blei. I kumba U Blei um sngewthuh ïa ka jingim kaba beit ka jong u Hesekiah ba u phah pynbeit ïa la ka jong ka ïing. Hynrei wat leit klet, kane ka dei ka jinghikai kaba donkam. Ba ka jingbeit, ba ka jingbha, ba ka jinglah jong phi ban ïaid beit, ka jinglong hok jong phi kam pynksan ïa phi ha khmat jong U Blei. Ngam ong ba ngi dei ban ym leh bha, ba ngin ym ïaid bad ka dohnud kaba janai, ba ngin ym leh ka hok. Ngam pynrem ïa kata. Hynrei wat leit ïeng da kata ha khmat jong U Blei. Ba phin ïoh ïa ka jingkhiah, donkam ban pynbeit ïa ka ïing. Phi tip ynda u la duwai kane ka jingduwai. Nga lah ban ong kane ka jingduwai kaba tang u Hesekiah uba nud ban duwai kumne. Hynrei lada phi pule ka Baibl, u David um ju duwai kumne. Phi pule na ka ktien ka jong U Blei, u Hesekiah u duwai. Tang kawei kaba nga sngewtynnat hangne ka dei ba u Hesekiah ynda u duwai, u ïam pait dohnud, ka dohnud jong u ka lwet. Phi, kaei ka ïing kaba U Blei u kwah hangne ban pynbeit? Kaei ka ïing kaba U Blei u don ha ka jingmut haba u ong pynbeit ïa la ka ïing? Ka ïing kaba U Blei u kwah ha kane ka por kam dei ïa ka met jong u Hesekiah, kam dei ïa ka family ka jong u, kam dei ïa ka building, ïa ka jingtei. Ka ïing kaba U Blei u kwah ban pynbeit ïa u Hesekiah ka dei, u kwah ba ka dohnud jong u kan lwet ha khmat jong U Blei. Ka Baibl ka ong ynda u la duwai, u da ïam jur, ong ka ktien ka jong U Trai, kaba mut u da lwet ka dohnud, u da pait dohnud. Phi, ka ïing kaba U Blei u kwah ka dei ka dohnud. U kwah ba ka dohnud ka jong u Hesekiah ka dei ban lwet, um dei ban ïeng ha ka jingbiang, hynrei ba u dei ban ai ka dohnud jong u ba ka dei ban da lwet ha khmat jong U Blei. Bad kane ka la pynlong ïa u Hesekiah ba ynda u duwai, u lwet ka dohnud ha khmat jong U Trai. Phi tip em, U Blei haba u ong pynbeit ïa la ka jong ka ïing, um kwah ïa kaei kaei ruh na ka jingim jong ngi ki briew. U kwah ïa ka dohnud, namar ka dohnud ka dei ka jaka shong, ka dei ka ïing kaba U Blei u kwah ban shong. Ka dei ka jaka kaba U Blei u sngewtynnat ban peit. U Blei u ong ha u Samuel mynba u pynshlei syiem ïa ki khun ki jong u Jesse. Ha ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 16, lada phi pule shadien, u ong, Samuel, me me peit tang ïa kaba shabar, hynrei nga nga long U Blei uba peit ïa ka dohnud. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi kwah ban ïohi ba U Blei u leh kam bah ïa ka jingim jong phi, lada phi kwah ban ïohi ba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong phi ha ïing sem, lada phi kwah ban ïohi ba ka ïing jong phi kan phai sha U Trai, kan kylla kaba mut, lada phi kwah ban ïohi, nga kwah phin sngap ïa kata, lada phi kwah ban ïohi ba ka jingpang ka jingkhrew kan phet ïap na ka ïing ka sem, bad ba U Blei un da wan ban leh kam bah ka ïing jong phi, um kwah pisa na phi, um kwah na phi ïa kaei kaei, um kwah ïa ka bor jong phi, u kwah ïa kane. U kwah ba phin pynbeit ïa la ka jong ka ïing. Bad ka ïing kaba U Blei u kwah ba phin pynbeit ka dei ka dohnud kaba ai lut sha U Blei, bad kaba U Blei u ïoh lad ïa ka ban pynlwet ïa ka, ba phin sngewthuh ba ka dohnud jong phi ka eh, ka sarong, ka meng, kam treh pdiang, ka ïaid ïa la ka jong ka bor. Bad mynta ba ka dohnud jong phi ka kloi ban pynbeit, phin ïohi lada phi pdiang ïa U Jisu Khrist, phi khot ïa ka jingïeit jong U Blei, bad ba U Blei u ïoh ïa ka ban pynthaw dur thymmai ïa ka dohnud jong phi. Phin ïohi ynda ba ka dohnud jong phi ka khiah, ka met jong phi kan khiah. Ba sniew ïa ki briew kine ki sngi ka dei ba ngi leit duwai, katba ki kwah ïa ka jingkhiah ka met, ka dohnud jong ki ka jngai na U Blei. U Blei u ong ïa u Hesekiah, ngam kwah ei ei na me. Men ïap beit na kane ka jingpang lada mem pynbeit ïa la ka jong ka ïing, bad ka ïing ka dei ka dohnud. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïohi ba ki briew na ka Baibl kham bun hi kiba pynbeit ïa ka dohnud da ka jinglwet, da ka jingpait dohnud. Ki ïoh mad ïa ka kam bah ha ka jingim jong ki. Nga ïohi ha ka por kaba ka Hannah ka khlem ïoh khun. Ka Penina ka pynbitar ïa ka. U Eli u sdang pynban ban kren beiñ ïa ka. Hynrei phi pule na ka Baibl, ka Hana ka leit sha ka temple. Ka Baibl ka ong da ba u Eli u ong ïa ka, balei pham bret noh ïa ka kiad bad ïa ka waiñ na ka shyntur jong pha? Ka Hana ka ong, wat ñiewbeiñ ïa la ka jong ka shakri. Naba na ka jingkthang kaba nga ïashem, nga la theh noh ïa la ka jong ka dohnud ha U Trai. Phi, haba ka duwai da ka dohnud, haba ka dohnud jong ka ka lwet ha khmat jong U Blei, phi ïohi ne em ba U Blei u pynïoh ïa ka ba kan ïoh ïa u Samuel wat la ka dei kaba lyngkhi? Lada phi don kaei kaei kaba lyngkhi ha ka jingim jong phi, balei phim ngeit mynta ka sngi ba lada phi theh ïa la ka jong ka dohnud ha khmat jong U Trai, phi pynbeit ïa ka ïing shong ka jong U Blei kaba long ka dohnud jong phi, U Blei u lah ban leh kham bha ïa ka jingim jong phi. Nga ïohi na ka Baibl, mynba u Lazarus u don ha ka jingtep saw sngi, U Jisu u leit. Ynda haba ka Mary ka wan ban ïeng ha khmat jong U Jisu Khrist, ka Baibl ka ong ka la mane dem ïa u da ki jingjaw mat. Bad haba ka dohnud jong ka ka lwet ha khmat jong U Blei, U Jisu ruh u ïam bad ka kam ba ka jia, u pynmihpat ïa u Lazarus. U Blei ha kine ki sngi u wad ïa ki briew kiba u kwah ïa ka jaka pdeng jong ka dohnud jong ki. Um kwah ïa kato ka jingleh mynleh nabar. Um kwah ïa kato ka jingleh hok leh beit kaba tang nabar. U Blei u kwah ïa kaba shisha na ka dohnud. Bad U Blei namar ba u kwah ïa kaba shisha, u kren beit ïa kaba shisha. U ong, Hezekiah, pynbeit ïa la ka jong ka ïing namar men dei men ïap. Bad u Hezekiah ynda u ïoh ïa kata ka death sentence na U Blei, u phai la ka khmat sha ka kynroh, u duwai. Wat la u duwai ka jingduwai kaba u ïathuh ïa ka jinglong babha jong u, pynban u ïam. Ka jingïam ka dei kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Namar ka jingïam kaba shisha ka mih na ka dohnud kaba lwet. Ngan ym ai dkhot Baibl shibun ïa phi ha kane ka por. Nga kwah ba ngan kren beit tang ïa kane ka ktien kaba ong, pynbeit la ka ïing, phin ïoh pdiang ïa ka jubab. Nga ïohi ba u Hezekiah u ïam. Sngap ba ngan pule ïa phi na ka Baibl kumno U Trai u kren. Te la wan ka ktien U Trai ha u Isaïah kaba ong. Nga pule na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 38. Nga pule ha kane ka por na ka dkhot kaba 4, kaba ong ïa kine ki ktien. Te la wan ka ktien U Trai ha u Isaïah kaba ong, khie leit bad to ong ha u Hezekiah, kumne u ong U Trai, U Blei u Dabid u kpa jong me, nga la ïohsngew ïa ka jingduwai jong me. Nga la ïohi ïa ki ummat jong me. Ha khmih, ngan pynkha ki sngi jong me sa 15 snem. Ngan pyllait ïa me bad ïa kane ka nongbah na ka kti u syiem Assyria, bad ngan da ïa kane ka nongbah. Ngan pyni ïa phi kane. U Blei mynne u ong men ïap bad men ym im. Hynrei ynda haba u Hezekiah u pynbeit ïa la ka jong ka dohnud shisha ha khmat jong U Blei, U Blei u ong ïa u Isaïah, khie leit ong biang ha u syiem Hezekiah, ngan pynkylla ïa katu ka ktien. Namar nga ïohsngew ïa ka jingduwai jong me kaba mih naduh ka dohnud. Sngap ba artylli kiei kiei u ong, nga ïohsngew ïa ka jingduwai bad nga ïohi ïa ki ummat. Namar kata ka daw ngan ym lah ba ngan ai ïa me ba men leit noh na kane ka pyrthei, hynrei ngan extend ïa ka jingim jong me, ngan pynjrong shuh ïa ka rta jong me, bad ngan pynkhiah ïa me, ngan pyllait me na ki nongshun, ngan sumar ïa kane ka nongbah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi tip ne em, teng teng ngi shu duwai Bad ngi khlem don ummat. Ka jingduwai kaba rkhiang ka dei ka jingduwai kaba tyrkhong. Hynrei ka jingduwai kaba jhieh ryngkat bad ki ummat ka dei ka jingduwai kaba mih na ka dohnud kaba lwet. Bad ka dohnud kaba lwet ka dei ka jingkñia kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Shong ha kane ka por katba phi dang sngap ïa nga. Katba kane ka khubor jong nga ka dang kren, nga kyrpad ïa kaba phin pynleit jingmut namar U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha kane ka por ïa kaban pynkynduh ïa phi. Ba lada phi don ha ka jaka kaba phim don jingkyrmen shuh ïa kaban ïaid shakhmat, lada phi ïohi ka la kut lut ki lad na ki liang baroh jong ka jingim jong phi, wat leit klet, ngi don ïa U Blei uba don kane ka ktien, kaba haba u ai ka ktien, bad lada phi pdiang ïa kata ka ktien, un pynkhiah ïa phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, don napdeng jong phi, phi shong ha ka jaka kaba ka jingpang ka la teh ïa phi da ki bun snem, bad phi khlem lait shuh, bad kaba sah ka dei sa tang ban ïap. Ai kane ka ktien kan long biang kumba phah da U Blei ïa u Isaiah ha u Hezekiah, u syiem jong ka jaitbynriew Israel. Ba kane kajuh ka ktien kaba U Blei u ong pynbeit la ka ïing kan hiar sha phi. Phin ong, Trai, nga ruh ngan pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ba phin ïathuh hok ha khmat jong U Blei kumno phi ïaid baroh shi jingim. Ba phin pyni sha U Blei ïa ka jinglong ka jong phi bad phin ïohi ba lada phi phai sha U Blei da ki ummat, lada U Blei u ktah ïa phi, phi sngewthuh ba u dang ïeit ïa phi, um pat kyntait ïa phi, u dang ai lad ba phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka dang don ka lad ïa ka jingim jong phi ïa kane ka por. Ka dang don ka jingkyrmen. U Blei um kwah ba phin ïap, u la ai ïa U Jisu Khrist ha la ka diengphna. Phi tip u ai ban leh aïu? Kaba nyngkong ba U Jisu un bah ïa ka pop jong ngi bad ïa ka jingkhuslai, ïa ka jingjynjar. Bad kaba bud nangta u wan ban bah ïa ka jingpang jingkhrew jong ngi. Don ki briew kiba kyrmen tang ha ka niam, kyrmen tang ha ka jingleh bha. Nga duwai mynta ka sngi kita kim lah ïarap ïa phi, hynrei dei tang lada ka dohnud jong phi ka lwet bad ba phi phai da ka dohnud baroh ban pdiang ïa U Jisu Khrist bad ban aiti la ka jong ka jingim sha U Blei, phin ïohi wat ha kane ka por U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un wallam ïa phi sha ka jaka kaba phin ïoh ïa ka jingpynkhiah na U Trai. Nga duwai ha kane ka por ba kane kaba nga kren ïa phi ha kane ka khyllipmat ka dei kaba khraw. Kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u da kren artylli kine ki ktien, u ong, leit ong ïa u Hezekiah, nga ïohsngew ïa ka jingduwai, nga ïohi ruh ïa ki ummat jong me. Phi i, lada phi khleh lang ïa ka jingduwai ryngkat bad ki ummat, kaba mut ba ka jingduwai ka khlem mih tang na ka shyntur, tang na ka khlieh, ka mih na ka dohnud kaba lwet. Phin ïohi kata ka jait jingduwai ka dei kaba U Blei u pdiang hun. Bad U Blei u pynkylla ïa kane ka jingong jong u. Tang hadien khyndiat por ba u Hezekiah u ïam, U Blei u pynphai pat ïa ki sngi kiba jrong ha ka jingim jong u Hezekiah. U Hezekiah ynda la dep ïa kane, ynda u la ïoh ïa kane ka khubor, ka la pynkmen ïa ka dohnud jong u. Ngan pule namar nga dang don por. Kitab Isaiah ka lynnong ba 38. Sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 17. Ha khmih, ka la long na ka bynta ka jingsuk jong nga ba nga la ïoh ïa ka jingkthang eh. Hynrei me da kaba ïeit ïa ka mynsiem jong nga, me la pyllait ïa ka na ka liewlong ka jingpynpyut plak. Nga sngewtynnat ba u ong ïa kine ki ktien, namar me la bret bak ïa ki pop jong nga baroh shadien jong me. Phi i, da phi peit bha ïa katei ka jingduwai kaba u Hezekiah u duwai, i kumba um don pop. Hynrei U Blei na bneng u tip. Bad hadien ba U Blei u ïohi ba u phai sha U Blei u kylla kaba mut, u Hesekiah u sa duwai biang ha khmat jong U Blei, u ong, Trai, namar ka jingsuk jong nga, nga la ïakynduh jingkthang. Hynrei me da kaba ïeit ïa ka mynsiem jong nga, me la pyllait ïa nga na ka liewlong ka jingpynpud plak. Namar me la bret noh ïa ki pop jong nga shadien jong me. Hangne phi ïohi ba u Hesekiah u ïathuh ba u don ka pop. Baibl ka ong, ki shithi sha ki nong Rom lynnong ba 3 dkhot ba 20, baroh ngi la leh pop, bym don uwei ruh uba hok, baroh ngi la duh noh ïa ka burom ka jong U Blei. Ym don shuh uba hok, ym don uwei ruh, ong ka Baibl. Baroh ngi don ha ka pop. Bad U Blei u kwah ba ngin kylla kaba mut, ym dei tang nabar, u kwah ïa ka dohnud jong ngi. Ba nga ïohi ynda ba u Hesekiah u duwai kane ka jingduwai, u ong, Trai, ka jingtep kam lah ïaroh ïa me, ka jingïap kam lah pyndonnam ïa me. Kita kiba leit hiar sha ka liewlong kim lah kyrmen ha ka jingshisha jong me. Uba im, uba im keiñ un ïaroh ïa me kumba nga leh ha kane ka sngi. U kpa un pyntip ïa ka jingshisha jong me ha ki khun. Phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, sngap ha ngan pyni ïa phi kane kawei. Da phi kwah ban ïohi ba ka jingpynkhiah, ka jingjubab ka jong U Blei, ka jingpyllait jong U Blei, ngam kren tang ïa ka jingpang, wat leit mut tang ïa kata. Nga kren ïa ki jingeh baroh kiba phi ïakynduh ha ka jingim. Lada phi mut ba U Blei un jubab, bud ïa kane ka lynti ka jong u Hesekiah. Ban duwai da ka dohnud, ban phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, ban da ïam, ban da pait dohnud. Phi tip, ka don kawei ka point hangne kaba nga ïohi, kaba U Blei u pynkhiah ïa u Hesekiah. Kata ka dei na kane ka lynnong kaba 38, na ka dkhot kaba khatduh. Bad kata ka dei ka dkhot kaba 22. Nga shait sngewtynnat ïa kane. Ba u Hesekiah u ong ïa U Blei, kaei kata ka dak ba ngan ïoh leit kiew sha ka ïing jong U Trai? Phi, don shibun bah ki briew kiba phah duwai. Don shibun bah ki briew kiba don hapdeng ka jingpang. Don shibun ki briew kiba don hapdeng ka problem ha ïing ha sem, kiba kwah ba U Blei un jubab. Tang ba ki bym don kane ka dohnud kaba u Hesekiah u don. Hesekiah u shong ha ïing, u khlem ïoh leit jingïaseng. Bad hadien ba U Blei u ai ïa u ka ktien ba un pynkhiah, u Hesekiah u ong, Trai, lada me pynkhiah ïa nga, Trai, pyni ka dak, namar nga kwah ba ngan leit sha ka ïing ka jong me. Shibun bah ki briew kiba la ïoh mad ïa ki kam bah, kiba khlem shakri Blei. Shibun bah kiba ïaid lait noh na ka mon jong U Blei. Shibun bah kiba wad ïa U Blei tang ha ka por jong ka jingpang, ka jingeh, ka jingjynjar. Bad kiba klet noh ïa U Blei hadien ba U Blei u la leh ïa ka kam bah. Te ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei ka point kaba nga ïohi kaba kordor kaba u Hesekiah u leh. U ong, Trai, ai ha nga ka dak ban pyni kumno ngan leit kiew sha ka ïing ka jong me, namar nga kwah palat hadien ba nga la khiah ba ngan shakri bha ïa me, ba ngan ïoh leit jingïaseng, ba ngan leh bha ïa ka kam ka jong me, ba ngan leit ai jingainguh ïa me ha ka jingïaseng, ba ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me katkum ka jingsngewthuh jong nga. Trai, A Blei, ai ka dak ha nga ba ngan kiew sha ka ïing ka jong me. U Blei un pynkhiah ïa ki briew kiba don kata ka dohnud. Kynmaw, U Blei u khlem pynkhiah, u khlem pynim ïa ngi ba ngin shu ïasuk tang ma ngi, ba ngin enjoy, ba ngin ïaid kine ki jingim katba lah, katba lah, katba laitlan, em. U Blei u pynim ïa ngi, u kwah ba ngin ïoh ban shakri ïa U Blei bad ba ngin long ka jingkyrkhu sha kiwei ruh. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïohi ba kane ka ktien ka dei kaba khraw haduh katta katta. Lada ngan pule ïa phi na kane ka Baibl, phi ïohi ba u David, ha ka por ba i khun jong i pang, u ïam, u shah jingit, u shong ha ka khyndew, um bam um dih. Hynrei ka sngi ba i ïap, u ïeng joit, u sum u sait, u plie ki jaiñ. Bad ka Baibl ka da kren shai ba u leit sha ka temple. Phi, ki briew kiba shisha ki jong U Blei, ki dei kiba ka dohnud jong ki ka don ban kiew sha ka ïing jong U Trai ban shakri ïa U Blei. Nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, don shibun ki briew kiba shu pynlap miet lade ha kiei kiei, ki bym ju pyrkhat ei ei na ka bynta ka kam jong U Blei bad kiba kwah ban ïoh ïa ka jubab na U Trai. Te ngin ïohi ba u Isaiah, u Hezekiah u la long ka jingshai. Phai sha U Blei u duwai bad dohnud bad U Blei u leh ka kam ba. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren khyndiat shuwa ïa kaba ngan pynkut. Lada don na pdeng jong phi hangne phi shong, phi khlem ïoh ïa kaei kaba phi duwai. Don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingpang ka jingkhrew. Lane don na pdeng jong phi, phi don ha ka ïing kaba don na pdeng ka problem kaba shyrkhei. Bad phi kwah ba phin ïohi ba U Blei u leh ka kam ba. Nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba phin ïoh ïa kane ka ktien na U Trai, ba U Blei u kwah tang kawei na ka jingim jong phi, kata ka dei ba phin pynbeit ïa la ka jong ka ïing. Pynbeit ïa lade bad U Blei. Ai ka dohnud jong phi kan beit bad U Blei. Lada baroh shi katta lehse ka jingim jong phi ka don ka dohnud kaba eh, lehse ka don ka jingsarong, ka jinglong briew, ngi don la ka jong ka jingsngewbiang. Don ki briew kiba la ïakynduh ïa ka jingeh, hynrei kiba ka dohnud jong ki ka dang meng. Nga duwai kane ka por, lada phi don ha ka jaka kaba eh, lyngba kane ka ktien ka jong U Trai nga kren nangne, nga kwah ba ngan ong ïa phi na kane ka jaka ba U Blei u dang ïeit palat ïa phi. Lada phi phai sha U Blei un bret noh ïa kato ka pop jong phi shadien. Bad lada phi pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi, phin ïohi ba U Blei u lah ban pynkhiah, u lah ïa ka ban map, u lah ban pynlong ïa phi ki khun jong U Blei. Bad u lah ruh ban ïalam pat ïa phi nangne shakhmat ba phin ïaid ka jingim kaba koit ba khiah, kaba shakri U Trai. Nga sngewthuh hangne katba nga dang ïeng, ba katba nga dang kren hangne, don na pdeng jong phi, phi don ka jingjynjar ka jingim. Bad phi ong, Trai, ym don ba ithuh ïa nga. Ïa u Hezekiah ym don ba tip. Ym don ruh ba lah ban leit peit ïa u, u don sha ka kamra thiah. Hynrei U Blei na bneng u ïohi ïa une u briew. Bad u dang phah ïa u Isaiah ban ai ka khubor. Ai ba kane kajuh ka ktien kan jia ïa phi, ym don ba tip ïa phi. Hynrei U Blei u dang phah ïa nga ba ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba lada phi pdiang ïa kaei kaba U Blei u ong ïa phi mynta ka sngi, da kaba phi phai sha U Blei da ka dohnud baroh, ban aiti lut ïa la ka jong ka jingim sha U Trai, phin ïohi ba U Blei un pynkhiah ïa ka jingim jong phi. Ngan duwai noh ha kane ka por. Lada phi kloi ban phai sha U Blei da ka dohnud, lada phi kloi ban ong, Trai, ktah ïa ka jingim jong nga, ngan aiti la ka jong ka jingim, to ngin ïa duwai lang bad nga. Trai, nga ïeng hangne, A Blei, na ka bynta kine ki briew. A Blei jong nga, nga da kyrpad ba kajuh ka ktien kaba me kren ïa u Hezekiah kan dei kajuh ka ktien kaba me kren ïa kine ki briew. Trai, me kwah ïa ka dohnud jong ki, me kwah ïa ka jingpynim. Me kwah, ko Pa, ba kin shem ïa kata ka jingkhiah ha ka mynsiem jong ki nyngkong. Bad A Blei, men leh ka kam ba ha ka met jong ki haba ki phai shisha shamet ha ka jingjaw mat. Bad katba ki dang duwai, Trai, nga duwai, A Blei, ba U Mynsiem jong me un ïalam ïa ki ba kin duwai, ba kin ïam, ba kin phai shamet. Bad A Blei, kin pdiang ïa me kum u nongpynim. Jisu, me long U Trai, u nongpynkhiah, u nongpynim, u nongpyllait. Trai, nga da ngeit ba kane ka jingduwai kaba ki ïa duwai lang bad nga ka don ka bor ban pynïeng pat ïa ki sa shisien bad kin shakri ïa me, Trai. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.